Hapadang ke jinglong dok bat ke jinglong rangli kawai kami iet harangkat bat ki arngot ki khon ki badan ke jingduna hag dekhatman menta kasngi ka life hawai terek unok pra hapadang ke jingman mensim ki lapadang sobha ya ke yeng ka bal penchna sobha da ka United Democratic Party rangsken area harangkat ke jingno senyang uba HDR lingdo bat ki nongkersan ka party kum kadak ke jing ai sobha snam thamai ya kamai iet latip kerteng kum ka kong cross carpuli ka badan nyopos nam karta bat ka don saungot ki khon henry arngot nap deng jengki kilayo briuno bat ki basa hayeng ki dei sa arngot ki khon gi badan jingduna ki khotman ki basong basa ha ka dong ur jong kasnong rangsken kani kami iet ka pendap ya ka yeng kasam tang da ka basurap suryang bat lada don kam jingrap kani kami iet ka supan na kitu ki arngot ki khon ki balayo briuno bat kani ka jingrap ka UDP kala long sisa ka jingkur khu ki namar borok sikata ki susong ha yeng ka ba isang sot bha namar ka jingban ka jingdop ka jingpoi ban lap yarap ya kani ka long yeng ka dei hadian ba uba jeran ta thiang ubre president ka UDP rangsken area ulapoi re slap ha ka por ba urthmu ban lech ka jinga tho song kurem bat hadian bala sakhi dala ki jong ki khmat bat lap ya ka jinglong jingman jong kani ka yeng kila lum ka jinglang ki bare ki nong kersan ka UDP ki basa syam ya ka rai kom ka party ban penchna no thamai da ka ba kila no senyang kat bala lasnai kani ka yeng ha ka arpu saw tarik ubnai jemmang jong snam arja arpu ar bala dap ha ka arpu nyaw tarik ubnai no pra arja arpu ar bala IT kani ka yeng sya kani ka long kmi menta ka sngi ka laipoi tarik ubnai no pra arja arpu ar ni na ka yeng ni la ni ai khu blai ya phi barok tiba ya don lang ha ka ne ka po bat ni snow ban ai khu blai ya phi ki riu rang ba ki ba don ha snow ba phi la yo i lam yangi hap dang jong ka jing duna ka kamai ka ji ka khmat ya jong phi la yarap lam ban sna pen sna ya ka yeng jong i to u blai un kerkhu ya phi baro mi iet ngangai scam ba pinang yo ru ya kamet ke bakot ke bakhia ba pinyo bandrung nadu menta ka sngi hang ne hapo ka yeng ka bathmai ka jong phi kuma pin pedang ru ya usnam u bathmai u arhajar arhulai ni terman scam ru ba imahe ru kumju kum uknediat jongi na ka party jongi UDP te ngangai scam ba ma iru inyo ban pedang yo usnam bathmai bat kumju ru inlong ru u MLA ha u arhajar arphulai da ka jingya trai rengkat bat ngi kire rong ba bat kumju ru mapi kilong kmi bai don lang ha kani kapor ban ya trai shit ham na ka banta imahe ngangai scam ba kini ki jingile ai sumpah namta dan penchna yang ni yeng kani ka long ka sin ka ban kong na ka party jungi ka UDP ka banging yo ban sedang na kani ka soyong constituency henry ngis sedang nang ni na po rangsken da ka jingi don kat lang jong mahe khamtam dana ndon mai ngis kem bang yenum la ru ban pen orlong ya kani ka yeng ka jong i me ye ha kani ka yeng ka jong pi kini ki gai baro kamdai ka bor ka jongi kai kablo pelong ya kirong ba bagian pai kamat sekali ke ye kamdai kamon ke jongki hanrei ka kadai ke jingken to jong nong to hakabala dam slap hakata kasngi pai ba unnum poi ban ri slap akan ke ye ona poi ban ri slap akan ke ye yoi ya kita kijing duna kijing ki ba haga jing perkhat jong pai ba kalong katno ka banga ngai i hang ne kum ne te habang ami i pat katno ka jing jenja jong ne kalong ye te na kaliang ka jong aro ngaju ong borobor haba kikeli ki brio nga kyong mahe ide wei ni kiri romba ubla bet labiang Andrei pidang kwapat yani ka kamsan pertai ka kamsan pertai kalau ka bakit jengmut kaki pun ki jengmut ki jing trai ki badon kam ki bubun
balada pimlang kamu tahu nong teri pajba pinam la ban peni ya kikam kibedai bat kejing kam jeng pajba namar ki pajba ki di khun jeng ulai teu pajba u blai ula bo ula benta hagi bobon ki benta i ki rong ba banlong nong penya ya ke sinong kirong ba ban penya ya ke balang kirong ba ban penya ya ke kur kirong ba ban kit ban ba ya upai ba jonggari ba ka jai beliau kini kirong ba baro kidai ki benta ki bau blai ula bo pan ula thosun ya ki baro Lada ublay thosun long no lang le noi cái chính cái bên ti cái trong nghi kịp hiểu dengan juang borobor balarang ngalong unong mi kemat unong teri pajba ngalong utau Wembley ikili nga ki press yung hang adong I am the representative of the Emily of the poor and the downtrodden. Ha? Ngade Emily jong ki duk kisuk jong ki rangli ki juki. Akapangade ban kit ban ba. Nagap da ka kasyon. Ka jong ki pajba ki badon hane ka jaka ka jong. Dengan da sultanat Sibun yakini ki rongba naga area rang siken. Hapo ka jengalam jong pa iba kom presiden. Hadin bola pensengo ya kiri rongba baro ya kan ni. Pegilawan pan ya gendo ya ngah. Gila batai ya ka jenglong jong ni kalong ye. Tengong pai pi naga area rang siken baro. Yo lese dang kamdon bakampalat ini. Ông đây pek de jurip suah. Hadin katu kat Nepal. Kawan begitu kong. Mahe ngela pek ni. Imat day ini hi long yeng. Berdai wei nak long yeng. Kibong ki below poverty line. Mdai tang ba kilong below poverty line kali kilong beyond below poverty line. Below poverty line kilong kiba duk. Hari yang beyond BPL kalau kiba kamduk na kiba duk. Teka day sisya pangiday ban pai kamat. Banyarap ya kita kicing kiba. Kilano lada nginom yarap mangi ini ilong kebe inom yo ya kan ke yeng komba ngiyo I matahang ni baka jing temu lano ka jing temu ke bawah kibriyo haba kimla adalah de kibisni kilong tek kumutu ukso ubawiyar ya umasi babamplang ukso ulang ban bamplang umla ban bamplang hari dabam umusi pada wir ha tak kira lang dai ban sengap igis nguwir ka ai ke badai bentrei ngai trei baik kita ke bayo ya kata kajing mentoy kita ki susu kajing keren jong kita dai banong bagi keren bisni kita kalong pa ki bisni ya ini long yeng ha iba yo iba kini girong ma kidung gibensim banerap ya kini yang ini khap uni ribon ini rung po yeng hang ini kerku gerno ya kini ke yeng bakane ga yeng hadien kani ke yeng pada kan kerku pi bakam dei tangan ni kantu kan ne pada bisa yo bor banang pen he pen pha ni mah ha kani ka por
nga sim ya kani ka kabu bat kalat da ka jingelam lenti jong play try kerat ke jongi ka baga ngilala ban ai kani ka jingerap ka badon kam na ka banta ka longyeng ka badon kam sya ya ka jingerap jongi te uplay un kurkulang yang baro bat kam tam ya try yo kani ka yeng ba ngin IT ya kani ka yeng menta sya ini try yeng ibadai iba jukot i ka kerteng i kong cross karpuli ba iba jukot i ibadai i kemi uro mo te tang da gini ke keten ai kublai pi baro ban ngan kap ya uni uribon ban play ban IT ke di ke yeng hai baik jiktia lalaj naga slap uler lalaj naga pria lalaj naga mo ha dok ngasno bahang ngasno kena tekan naik pilaya ayang akan ngeyong sab ngasno hon ngasno me sibo andan ada keju kaji lihat ia kata kayung rem ngasna terus pensna dah kanuan confident kong ngadan sawat bersa sasa kai kentai rumba kamu dia yang mana baju kesanเรามันชัวมันแต่มันชัวตั้งสินะฮะ kesan ini fitri ini teri kai enggak